Ka seng Meghalaya People's United Front, MPUF, seng kmie, ha ka sngi 12 tarik Jylliew 2026, ka la ïoh ban pynskhem sa kawei ka shnat treikam ïa kaba la tip kum ka Mawryngkneng Block Circle. Ha kane ka sngi pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Mawryngkneng Block Circle, la wan sakhi lang ruh da u Rangbah Shnong jong ka Mawryngkneng, u Rangbah Peter Lawai. Ïa ka jingïalang ha kane ka sngi la pynïaid da u Assistant Education Secretary ka seng kmie, u Rangbah Peter Sutnga, ha ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot ka Central Executive Committee. Ki rangbah kiba don ha kane ka sngi, u Lucas Dkhar, u Juni Phawa, u Phrangchwaki Suyam, u Nehemiah Pakma, u Kyrchan Lamare. U Bah Hamwer Bhoi, General Secretary ka seng kmie, haba ai ïa ka jingkren maitphang ha kane ka sngi pynskhem ïa kine ki nongkitkam bathymmai, u la ong ba donkam ban ïatreilang ban pyntyllun ïa ka kam. U la pynkynmaw ruh ïa ki para dkhot ba dei ka kamram jong ki ban pynkynmaw ïa ka sorkar ban pynbeit noh ïa u pud u sam bad ban shna ki aiñ ki kynun kiba khlaiñ ban ïada na ka jingrung ki bar jylla sha ka jylla Meghalaya. Shuh shuh u la bynrap da kaba ong ka jingkhuid lane transparency ka long kaba donkam haduh katta katta hapoh ka shnat treikam jong ka sorkar jylla. Bad lada ka synshar khadar kam long kaba khuid, kan wanrah ka jingeh kaba khraw, khamtam ha kine ki sngi jong ka jingkyrduh kam kaba shyrkhei hapoh ka jylla jong ngi. U Rangbah Peter Lawai, Rangbah Shnong jong ka Mawryngkneng, haba kren ha kane ka sngi, u la kitbok kitrwiang ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka Mawryngkneng Block Circle, bad u la kyntu ïa ki ba kin trei na ka bynta ka bha ka miat ha ka imlang sahlang, ha shnong ha thaw, bad kumjuh ha ka jylla hi baroh kawei. La ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u Education Secretary seng kmie, u Rangbah Chalbester Maria, bad ïa kine ki nongkitkam bathymmai jong ka Mawryngkneng Block Circle la pyntien smai da u President Rangbah ka seng, u Rangbah D Vanmi Laloo. Ki nongkitkam bathymmai jong ka Mawryngkneng Block Circle ki long: President, u Bah Harvey Mynsong; General Secretary, u Bah William Sohtun; Publicity Secretary, u Bah Kmenlang Warlangpih; Assistant Secretary, u Bah David Syiemlieh; Finance Secretary, u Bah Luckystar Lawai. Ki Executive Member ki long: u Bah Banangsan Shaphrang, Kharkongor; u Bah Damewan Pynshngain, Kharkongor; u Bah Lamjingshai, Kharkongor; u Bah Wanki Kharsohnoh; u Bah Kitkular Kharsati; u Bah Wanlambok, Kharkongor; u Bah Founder Nongspung; u Bah Spine Myllyngngap; u Bah Baroi Kshiar; bad u Bah Bakers Pongrup. Ba ngi la ïoh ban long ki dkhot nongkitkam jong ka seng MPUF. Ngi shim ïa kane ka kyntien smai ha ka kyrteng U Blei, Nongbuh Nongthaw, bad ruh lyngba ka riti synshar ka ri baroh kawei, ban trei hok bad ban shakri da ka mynsiem bad da ka bor baroh katba ngi lah ïa la ka jong ka ri. Ngi kular ruh ban bud ïa ki dieng jet jong ki longshuwa manshuwa, kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah bad kiwei kiwei, bad ban long ki sakhi jong ka hok bad ka jingshisha na ka bynta ka lawei ba pynang. Ngi kular ban bud lynti ïa ka riti synshar jong ka seng bad ban shakri ïa u paidbah. Khlem da ñiew. Lane thew. Ïa u riewspah. Ne u duk. Ïa u rangli. Ne u juki. Ngin ïa shaniah. Ïa ki kam. Bad jingthmu. Jong ka seng. Lyngba. Ki jingïalam. Ba stad. Jong U Blei. Ha ki por baroh.